ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Dangshan, Menteri Ketanat Pulih Putih Jongga Jela rakam esangma ula pelait ba ia kakot balatho dau Dr. Eligius Sawian Vice Principal Jongga St. John Bosco Boys Sora. Kala shimpor da kisnem yo Dr. Sawian bantho ia kani kakot namar gadai kaba ula ti janai bha shwab untho. Kani gadai kakot kaba batai syapang ki jaka ki puta bat ki khana handai syapang ka Sora. Haga jingya keren bat kabati CTV unong tho ulaya tho baki nong jungok kai ki bawan nabar bat kumju ru ki research scholar ki juwat jingtip bha syapang ka Sora nrei namar ba kim don ki jing tho kim yo ya kata ki jingtip kumta lengba gani ka kot bala tho haga khten pareng kan penmentoi yaki labu ya gani ka kot hagi babun ki homestay ha Sora khanang bagi tourist ki bawan kin yo ban ra shala ki jella lani shala ki ri kum ka souvenir bakin ra ya ka khana ka pateng ka Sora shabar jong gani ka jella ngadi ba Eligius Sawian na ka snong ngarai ka pon ka badan po ka hima Sora ti haka juga por ngadi no hikai but vice principal jong kani ka St. John Bosco Boys Higher Secondary School Sora ngalong no hikai na du snam sejak ndai spa ndai pupra pa mentala palat arfusan snam ngalalong vice principal kani ka school but ngadap da ka jingkmen ka bakhra wa ublei ulai nga kani kala ba nga ka kam ka jam ka babiang ulo ka khu gerdo nga banlong no hikai po kani ka school apen pau ba hakili ka arfusan snam baladem ilalong ki snam jong ka jingkir khu ilalong ki snam jong ka jingkemen ilalong ki snam jong ka jingtrai shitom but kalong ka kabu ka bakrao yang aru ba lamba kani ka kam hikai ala ban sakri ela ka jong ka snong ala ban sakri ka kur ala ban sakri ya than Sora hi bro ko wei bar kumjuru ya ki khun ki khti jong ka jai ban rio uhnyo trap ki badan hapo kani ka school ti hak bedei pat bat kani ka kot jonga ngala tho artli ki kot bat bon ki article bon na ki gide hak khtin pareng ki don ki article banga tho khtin khasi ka kot banin kong jonga kadai ka thesis jonga hi ka ba kerteng ka music education ya ka bangladep penmi hangus nam baladep kadai ka kot ba ar padai ka kerteng ka footprints on the stones no footprints on the stones mo te kadai ngala tho ka ni khtin pareng baleng atho e ka ni ka kot ka dau ba ka long ba ha ka jingim jonga ngadon ka plan mo adon ka saindur ba kan sapoi ka porenga bangan hab bantho na jukwa bantho na du dangrit ba kata kala long borobor ka thong jonga te ka wei na ka jingtmu jonga ka long ba hadien ka jingdap san pau snam jonga ngaso ba kala dei ka por pat bangan persyang ban penmi lemba ka jingtho ya ke ki bangatip khanang bagi long dien ki khun ki khti jungi ki kseo ki khun jin ki la ban tip ayu ka don sakmat bat ayu ka jat ban riu ka don ban ai kata ka de go ki jing thmu bat nga songu yu blai chai kan ran ubla ai nga kan ka sap ban tho nga songu ru i mei pa ki bala penhe kan san nga hadu bangan da dep ya ka PhD bangan la ban pentibit ya di ha ka kam tho lamba ka jingpuli ki jonga te habanga phai che ka kot pa de ka footprints on the stones na trai manumala hi na ka kerteng ngilala ban sothu dar ngi ong haktin ka si ka mot ki ding jat hauma balenga tho e ka ni ka dei na ka wei ka jingja ka balaja ha ka jingim jonga habanga nang puli po North Eastern Hills University hapo ka history department
Tinggi lawan seseorang nak bentar kani ke kerja study mo jong ke way ke paper. Bat kata ke jimpuli ke long halor ki mau benar halor ki mau nam halor ki jingtep mo ki badon ki jong ki khasi bagi bamde jong ki khasi. Kum ke way kerja project work. Ti no hikai jong a ta kapol la i Dr. Cecil Maulong. Iba dang hikai hadu mentah po North Eastern Hills University. Ti habang alawan bat ki parolok ki bana borok ke way ke North East bat donru ki bade na ki way pat ki than jong ka ri India. Habang kila poi seorang kila rekhiben yang seorang. Kila ong bahasa orang doni don di don si don kanu ka kenja jing itenap. Mereka ba ki ong ni itang ki mau sudah. Bat kila ong lu kata kawe ketin imat asora umi tau mau. Dia kan ingat ketin ka kalak takjur ya ka jembut ka jing perkhat janga. Bandang ala song bah nangala pe kamar yang saudon saukun ngai isi syatang ki mau. Henry hadin bade Bangladesh yang jumpuli ngala jusmat balik kai bat kimaba kimasan ki jonga shalom sawa. Bakini ki jubatai habang yayai rengkat kijubatai utau mau de kumta uni udon kata kajinya tu khana nasdang ban sutu ba pleng hakimau ru dan jingim ba dei na takada ba ha lamba kan ka kot ngako ban kentu ya ki khun ki kti jong ka jai ban riu ba kilong shuwa man shuwa walada kim shimlala ban ai ngi ka dak tho regila burut ki jingnang ki jingtip ki jingstart hakima ki ba pher ki ba bun rukom bat hangni ki dan ba khat phra chapter e khat phra landong baladang i pe hakani ka kot ngin sem ki khle bun jai ki don chapang ki jingtip jung khasi ki don pada sa ki jingte jung barim ki don pada ki rukom perkhat ya ka bangila ban sem hakima hangni ru ngal atho ya angut ki nong ya le light luat jong kali kasi ke bakari kasi hadu mata kampat tip bat kampat itu way de look sing sim jong ka hima walong na hima bairong ba way pat de muken sing sim ubadei jong hima sora ubalaya khun bat utirot sing persya ya ki doli house never just prosper kondai ter kajin tho jong ai kini le ka long halo kata ka nongrim ba ka sarkar ka deban itu no saya kini ki anggut kum ki klawat jongkari kiwei pat ki long ki jingtip ki bangala khle lang bat ka jingtip ki long shua man shua ki lai bat ka e ke bangi don menta tho ine kot kam dei wasu ka basumi madan nang tu hang tu mo ka dei ka jingwa jingtip ka bala slam ba ompalat ia ka riu ne new snap baka jingwa jingtip jonga kalong daga banga puli hakikot ibla don lupa bokum ki jong belung susutham kikot jong Father Echilias bat ki don kikot ru balatho da ki saheb ki doli bat om tangkata ngala yo kala banya kendu baki riu rim monga jusman ban le chongkai bat ki riu rangba khanta magi snem jaja ngala spa ngandai pu pra adu a raja sao ngalawa di riurang ba ke bala rim la rim banga jusmat ban chongkai bat ki bat dei lamba jang ki ru bangala yo ya kan ki chi tu khana ha ka bayadi ba ka de ke kini ke lenong di bedon po kan ka kon mo ti ka ban kong ka de ka lam pharang mo ka jingmut bale nga thoi ne kot ka nong rim bale nga thoi ne kot ka baal pa de nga tho chapang ka chapter ka bangi ong from Brahma to Surma ka bamut ka jingpen i ka jinya din ti jong ki doli na ka thiga them Surma ka badan ha Bangladesh menta bat ka bayat hadu ka ni ka them Brahma namal hai ni chapter ngi sa sem shibun ki jingale ki jia kun jong ka jat bari khasi jongi om tang ba ki pharang rei bat ki mugul zu ka baal pa de nga tho spang ka lingkunot uya ka badan hang ni asora hi ka balai pa de nga tho spang Kolkatia mo ka jingel aka jong ki khasi ka bala rimba mo
kaba ngidang lap manta hakidak kisin du kima ke badon keleng jong kan ka than sora barok kawai kabala kabas kaba san badang la tho spang ka pom so men ma dei hang tu mengilap ye kijing tei ba rim mo kum ka jing kum ki jing tep ki jakathang jing kisi mo kum jur kita ki jing ki mau hakabang ibu ki si idon ki jaka ki mau bana ki balik si ki ba ki ju shong ye kita ki dorba jong ki ma so la ki don ki mau si jong ki briu si met mo don taw we briu bangala lap keteng ba keteng esan tamba ngam tip se uja dagali pe mata don su tengah tho ru chapang ka rukom thang sim kam tam jong taw sim ram sing jong ki ma so la nama ka hima so la ka ngai mo ka hima so la ka don ka niam mo ban dei tang ki sim ki bala ban pendap e ka niam ki badon mo ki badon kata ka ki ba yo ka bor ban sensar kadi ngalai thor us pangkan ka snong rang jerte kadi ka snong rang jerte ka lang snong ka bala rim ma tu kata mo ba ka kini snam ki bala adep ki la don ka tu ka ne ki nowat bania na Europe ki bala lap ba ka rang jerte kam om duna ya ka ajar snam kadi ngala thor ya kani ka yimani jong ki Catholic ka mangyong Sacred Heart Chapel ka badon mentala sispa arpola sispa arsan snam ngala thor chapang ki sim mau sumai mo habang ong sim mau sumai nem de ki sim ki ba mi na mau sumai re ki sim so ra ke bali shong sa mau sumai na ka jinga da ya sur chikni se persa ngala thor ya ka chera chatak roadway company mo so ra asora mencoba kalau don ke rupui ke bayai nang ni na marai ka phon chati cha sata kibri nang ni ki judi ki phan ki judi yodu yong chati sa ritor bo ka Bangladesh menta nang thi pa ki wan kit yu kha ki wan kit ki do kha but kadon ka kenja jingya di athi ka balai rap ha ya ka khai pateng jong ki khasi ka tu ka po mata ta kam don chu na du bala one no kali ke partition dengan athor spang kate ke duan sings im bridge mo ne ke jingki mo kodok ke bagi briu mata ki ya hiar ki sundur mo hading athor spang kate ke manual printing press mo ke jakason mo ke badang don sa do mata lai kan so mo kate ke jakason kot ke bading kong ba bagi om manual mo ba sule da ka team te gitip hang ni don ka sona police station ke wei ne ke police station bading kong tam mo ki ong bahang ni police station la juset ya utirat sing mo hadin pada ngatho sepang thlen ba dain thlen ang ni mdei ba ngatho sepang ka jinga thu khana thlen ba dain thlen lei nga wan ra ga ru khom prakhat pardan jong khasi ha ke be dei ba thlen ba dain thlen hadin ka lendong ba khatsan ngatho sepang tau sim luk sing sim obla sapnya ha ki pareng ha ka jinga le persya ki kalau nong bakan riu pangala tho spang umot pran mo da pile chamot pran manta umot pran uladu ya kata kai ka burom kata ka ci itenat ba ka jingmut ngap tho biang ni khnang bagi long ding indup tip uwe uta mot pran ba jayu spang tau umot pran ubadan haslong hadina ka lendong bakan nya ngala tho spang muken sing sim mo ba manga rengkat ewi parlok I bakatang idafi nendo mo ilala ban presentnya kani ke paper apo ka Gawati University khnang banna ban kentiu ka kerdan jong museum ya ubakari hadu mantaro kampat itu ka jelaro kampat itu ngangai pada kani ke jingtho janga lese ka sorka kala ban kentiu no yu sya ka kerdan jong u klawai jong kani bakajai beriu nama uni ulai khun persya ya ki pareng rengkat ba utirat sing Barka bakat tu ngatla tho sepang urang gathei mo uni urang gathei mo udon jadei bakatei ka krem arwa lausena mo ka ba don hapo ka dok nasional hang tu ka dong ka jia tu khana ba batai sepang ka jia dei haplang ka hima sora bat ka than khat asnom bat kumno la baha ya ka sora hakirat ba pher lemba kan ni ka jia tu khana ti kini ki lindong ni banga labu apo kan ni ka kot ya kan ka kot ro ngala persang ban thep ikidur mo kidur ki blang sa ro manta hukum ya kan ni mo kan ni ka de ti basna ki phareng mo hang ni lap ya kan ka jingki mo ka jingki sna phareng ba khlem do bilat khlem paya
Kani kadon hapo ka senong bangikot ka senong kawa. Kata ka jaka bangikot ka wa jan. Hang tu ngilap ka wei ka nal. Uni unar dai kalin wei nar bala penokam na ka menta kata ka train mo kata ka rel ka bagilasna nasil het bakilala ban punpai hadu senong kawa. Rekat kum ka jingtho jikani kot ka bangilala pun ka long ba kam semlala ban kiu ba kala no. Kata ka wei ka dur kini dang don sa hadu menta. Di kidon ru kini ke mau benar mo ki ba peni ya ka jinya den di ka jing di lek di nar narang jerte syamau mulu bat yang ni umau lagi khol mau pun so rim ma mensua ki kasi ki ya na mau mulu sarang jerte narang jerte ki selek so rim kadang gayung tu bat ki selek salak ma plang bat semau plang ini pak dia tahu kenal uya mo badang don sa no mata hajan ka circuit house jong ka sora civil subdivision kini pak kita kimau ba ki longshua manshua jong ki jue la kai kata ka je la kai be ki khot ka mau kor katia mo uni don ha krishnong sora uni adu mata dang da keleng jong ka than sora ki don yu mau kor katia hani ki don sim hajon manik Wei ni kisi yang balala ban pendep ya kani kan yang menghukum. Idon pakai jing thang sim, ausam sejak naspa apun rio. Mo kani kadur ya kabala record da kapto kani ki turis ki balon soala. Kini pakai jing thang sim, jong sim soala ki badan mata hapum soala. Wei jong sim rangba ka wei pada jong gas sim kumi. Ya kani ko la tho aktin harang ni lam nang aktin nang wei. Kadau kalong ba man kapor bagi turis mo ki don katu kani ki research scholar ki bawan sora ki syak keli sepang ki jaka ba per bangim don ki jingtho mo kata ko we kadau ba ka ba lei mangla tho aktin parang kanang ba ki la ban yo ka jingtip ko ba pura sepang ka thain sora bat karukom im mo ka culture jogi ki khasi ki ba im hakani ka thain sora ka ba ar ba kalong ba la tip hangani ka por mo ka kam sang pathai ka bangi khot ka tourism ka ya ba rei bun sin ki brio kim yo ye ban ra sei ko mo ka kinja souvenir ti ngala tho kana kot ba ngala persang ban bu habun ki homestay ba kana ka kot kala ya hi ki don ru ki ba lawan ban kili bun ki jingli aden balami kan ka kot kan men kana ka kot kan namlong tangga jing tip ya ki turis ndai wat ki khun ki ti jungi mo bakalawai pateng ki jungi te ko mangala batai na du sedang mo kani ka benta jong ka jingim jonga na du sampo senam saneng mo ngan persanghi ngala persanghi ban tho ki kot om tanga ka ktien no way ndai ki don ki kot ki bangala per kre menta om duna ya ki shpoteli ha ka ktien kasi banganget balada ublei ibet yang on ai ka chu khu ka do mangan la ban penmi ya kita kikot ya kaniru ngan sap tho ha ka ktin khasi nang bagi khun ki jongi mo ki khun si jongi ki khun jin jongi ki la ban yo chimento sibun da ka bapuli na kini kikot manga keturu ya ki parado parasna mo la ka long bala pinya thiet kana kot om na kamta ka jinyo nong jonga ndai ba nginyo ka jingtip ka bapura mo ya ki longshua manshua jongi ya ka kom im jongi ka korso jongi ba da ka batip khambha khamjana ngila ban I khambha ya ka jat ban riu ba ban nyoko ya ka jat ban riu ba da ka bangi I bangi nyoko ngila ro banyada ya ka jat ban riu ba ka jirus pa joka